Khublei ïa phi baroh sa shisien pat. Ka miet ba suk ba kmen ïa phi baroh. Te ngan ong ïa phi ïa kaei kaba ka jingpule mynta ka miet ka pyni. Ka pyni bad ka batai bad ka pynshai bad ka hikai, ka ai jingkyrmen, ka ai jingkmen ïa kiei kiei baroh kiba nga leh nga kam. Te ngan ong ïa phi, nga ïai kmen bad ïai phuh samrkhie man ka por. Tangba U Blei u ong ïa nga ba ngan ïai pule beit ïa ka ktien ka jong u bad ba ngan pynburom beit tang ïa u bad ngan ym sngap ïa kiei kiei kiba sniew. Namar la tap matlah noh ki khmat jong nga ban peit ïa kaba sniew. Ngam treh shuh ban shukor. Ngam treh shuh ban leh sniew. Ngam treh shuh ban pynbud ïano ïano u nongshun jong nga. Hynrei ngan ong beit ïa phi tang kawei. Phim dei ban pynbud nam ïa ka ktien jong U Blei. Bad phim dei ban ïalam bakla ïa ki briew da ka ktien ka jong U Blei. Phi dei ban hikai ïa ka jingshisha. Phi dei ban leh ïa kaba dei. Phi dei ban ïaleh ban im hok. Phi dei ban pynkhuid ïa kane ka mynsiem naduh ka mynsiem la jong. Balei nga ong kumta? Man la uwei pa uwei u briew u don la ka jong ka jong jingduna. Hynrei ym dei ïa ngi ban bishar. Ym dei ïa ngi ban ai rai kyrki. Ym dei ïa ngi u briew ban leh ïa kaei kaei ïa kaba u Kynrad um mon lane um bit. Te ka dustur ngan ong ïa phi, ym don da kawei kawei pat ka dustur lait na ka ktien ka jong U Blei, lait na ka Baibl. Ym don dustur. Dustur baroh khoit ka dei ka jingthok suda. Ka dei tang ka jingthok briew ban ïoh ïa pynjot para briew. Ka dustur kaba U Blei Trai Kynrad u hikai ïa ngi ka dei kata ka dustur. Ka dustur kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi ka dei kata ka dustur. Ka aiñ jong u bahalor tam nalor jong ki aiñ baroh ka dei kata ka aiñ jong u bahalor tam keiñ. Ngi dei ban sngewthuh. Wat lada phim shym la sngewthuh, hynrei U Blei un sa nang pynsngewthuh. Te wat lada phi pyrshang katno katno ban ïalam bakla, phin ym lah. Phin ym lah shuh ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan ong ïa phi, lada phi pyrkhat kumno kumno ruh, phin ym lah ban pynrem ïa u Bah Diengdoh Tdong da lei lei ruh. Kata ka dei ka kular jong U Blei ha nga. Nga dei u shakri jong U Blei bad ngan ïai shakri ïa U Blei. Te kiba sngewthuh to ai kin sngewthuh, kiba mon ban sngap to ai kin sngap, bad kiba mon ban peit ka mon ka jong phi nai peit. Hynrei ngan ong ïa phi, nga thait bad nga ijli ka jingshukor bad ka jingthok bad ka jingïalam bakla ïa u para briew. Te mynta ngan pule noh na ka kitab jong ka Salm. Na ka lynnong kaba 119, ka dkhot kaba 96 bad haduh ka dkhot kaba 147. Nga ïohi ba ka jingjanai baroh ka don u pud, tang ka aiñ jong me kaba khlem pud. Da kaba puson ïa ka aiñ jong me baroh shi sngi, katno nga ïeit ïa ka. Ki hukum jong me ki don bad nga barobor. Na ka daw jong ki nga kham stad ma nga ban ïa ki nongshun. Nga kham shemphang ban ïa ki nonghikai jong nga baroh. Naba nga ïai puson ïa ki jinghikai jong me. Nga kham shemphang ban ïa ki riewtymmen, namar nga sumar ïa ki hukum jong me. Nga pynphai ïa ki kjat jong nga na ka lynti kaba sniew, ban kohnguh ïa ka ktien jong me. Ngam ju ïaid kynriang na ki adong jong me. Me hi, me la hikai ïa nga katno ka thiang ka jingkular jong me. Ka kham thiang ban ïa ka ngap na ha ka shyntur. Na ki hukum jong me nga ïoh jingshemphang, kumta nga isih ïa ka lynti shukor baroh. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, ka jingshai ha ka lynti ïaid jong nga. Nga la rai kut bad nga la kular ban pyndep ïa ki hukum bahok jong me. Nga khuslai bad nga shitom sat, A Trai ko Blei. Da ka ktien jong me to ai ngan im. To pdiang ïa ki jingduwai ainguh jong nga ko Trai ko Blei. Bad to hikai ïa nga ïa ki hukum jong me. Wat la ka jingim jong nga ka don ha ka jingma lynter tait, hynrei ngam klet ïa ka aiñ jong me. Ki riewsniew ki pynap jingriam ïa nga, nga te ngam ïaid sakma na ki hukum jong me. Ka mon jong me ka long ka bynta jong nga junom, ka jingkmen ka dohnud jong nga. Nga aiti lut ban pyndep ïa ka riti niam jong me junom haduh ba kut. Nga isih ïa kiba arsap, nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Me long ka jaka rieh bad ka stieh jong nga, nga kyrmen ha ka ktien jong me. Shuh na nga ko nongkam bymman, ba ngan dup rakhe ïa ki hukum U Blei jong nga. To kynpham ïa nga kumba me la kular, ba ngan dup im. Wat buh khoh ïa ka jingkyrmen jong nga. To shan ïa nga, ba ngan dup sngewshngaiñ, bad ngan dup ñiewkor ïa ki jingbthah jong me. Me kyntait ïa kiba sakma na ka aiñ jong me. Da shisha bijai ei ka jingsianti jong ki. Ïa ki riewsniew baroh jong ka pyrthei me kheiñ kum ka syndrum. Na kata ka daw nga ïeit ïa ka mon jong me. Nga tieng burom bad nga khynñiuh ha khmat jong me. Nga khaw eit ïa ki rai bishar jong me. Nga la leh ïa kaba hok bad kaba dei. Wat aiti ïa nga ha ki nongbanbeiñ. To bah khlieh shaphang ka jingbha u shakri jong me. Wat shah ba ki riewsniew kin lehbeiñ ïa nga. Ki khmat jong nga ki tlor ba ap ïa ka jingpynim jong me bad ka jingsiewspah ba me la kular. To leh ïa u shakri jong me katkum ka jingïeit jong me, bad to hikai ïa nga shaphang ka riti niam jong me. Nga long u shakri jong me, to ai jingshemphang ïa nga, ba ngan dup tip ïa ka mon jong me. La poi ka ïa ba U Trai un leh ei ei, naba la pynkheiñ ïa ka aiñ jong me. Shisha nga kham ïeit ïa ki hukum jong me ban ïa ka ksiar, ban ïa ka ksiar nylla. Kumta nga ïeit, kumta nga pynïaid ïa lade da ki hukum jong me. Nga isih ïa ka lynti shukor baroh. Ka mon jong me kaba phylla da shisha, kumta nga sngewbha ban leh ïa ka. Ka jingpynpaw ïa ka ktien jong me ka ai jingshai, ka ai jingshemphang ïa kiba shida. Nga ang ïa la ka shyntur ba nga sliang. Nga sliang ïa ka mon jong me. To phai sha nga ha ka jingisynei jong me, kumba me la rai ban leh ïa kiba ïeit ïa me. To ptien lynti ïa nga katkum ka ktien jong me. Wat shah ba ka jingbymman kan leh trai khlieh ïa nga. To pyllait ïa nga na ka jinglehbeiñ ki briew, ba ngan dup sumar ïa ki hukum jong me. To phuh samrkhie halor u shakri jong me, bad to hikai ïa nga ïa ki riti niam jong me. Ki khmat jong nga ki tuid da ki ummat, namar ba ki briew kim rakhe ïa ka aiñ jong me. Me long uba hok, ko Trai ko Blei. Kiba dei ki jingrai bishar jong me ïa ki hukum ba me la ai. La pynshong nongrim ha ka hok bad ka jingshisha baroh, ha ka jingshitrhem Blei nga bitar lep. Haba ïohi ba ki nongshun jong nga ki klet ïa ka ktien jong me, ka kular jong me kaba thikna, u shakri jong me u ïeit ïa ka. Wat la nga long uba rit bad la ibeiñ ïa nga, ngam klet ïa ki hukum jong me. Ka hok jong me ka long ka hok bymjukut, bad ka aiñ jong me ka long ka jingshisha. La nga jynjar bad nga pangnud, ki hukum jong me ki pynkmen ïa nga. Ka mon jong me ka long kaba hok junom. To batai ïa ka ha nga ba ngan dup im. Da ka dohnud baroh nga ka ang, jubab ïa nga, ko Trai. Ngan rakhe ïa ka aiñ jong me. Nga pyrta sha me, to pynim ïa nga, ba ngan ïoh leh ïa ka mon jong me. Nga khie dang step phyrngap bad nga pyrta ban ïoh jingïarap. Nga kyrmen ha ki ktien jong me. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te kaei kaba phi ïohsngew, to pyrkhat, to puson ha lade. Wat leit bishar ïa ka dur, wat leit bishar ïa ka jingkren, hynrei to bishar ïa kaba phi dei ban bishar haba phi ïohsngew. Ym dei ba phin leh lap lah, ym dei ba phin kren nang ang, namar balei ka ïa ka la poi. Ba u khun bynriew un sa mad ka jingjynjar. Te kiei kiei baroh kiba phi ïohsngew haba ka hukum jong U Blei ka ong ïa ngi ba ngin pynburom tang ïa U Blei. Hynrei kumno ngi shah ïalam bakla? Kumno ngi shah ïalam bakla? Ki kpa tymmen jong ngi ki la hikai. U Abraham u la hikai, u Isak u la hikai, u Jakob u la hikai. Kumno ngi shah ïalam bakla? Dei na kata ka daw, to long kiba shemphang, to pyrkhat, to puson. Ïa tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.